Katanat boarding jong ka sarkar jela hapo kajingilam jong menteri katanat boarding uba prestun tensong menta kasngi kala penlong ka jingilang bat ki nong mi khmat jong ki company ba pher ki balaya soy ka memorandum of agreement lane ka MOA nadu usnam 8000 nyo naga benta bensnai ki jaka pen mi boarding ha ka jela. Hakani ka jingilang na kaliang ka sarkar kala shem ya karai ban pendam no iki jingi soy jong ka MOA ya ki South League company but ailat ru iki khatway tili ki central agency but ki private developers bakinya shakman ban pentre ya kini ki jaka penmi boarding ha ka jela. Kini ki khatsan tili ki central agency but ki private developers ki dei ki blaya soy ya ka MOA nadu usnam 8000 nyo bar ka sarkar jela ban shnai ki jaka penmi boarding lane ka hydro power project ha ka jela. Ka review meeting. Ya ka review meeting ha kabede bat kini ki memorandum of agreement ki MOA kami ong kami sign nadu kitu ke hajar 2007, 2008, 2009. But kini ki central agency, but kumju uruk but ki private developers ki belum interested ia kaban set up lane ban generate ia kane ka power energy haka hydro sector te menta kasngi ngalakot irane ka review meeting ha ka bagi ki representative jong kini ki companies ki ba ki bangilai sign ya kini ka MOA ha kini ki snem ki post nem ki kadem te ngi khot menta kasngi ngi shong irane meeting ban review kinu ki project ki ba ya chakmat ba kinu ki project pada ki bom ya chakmat te ha kini ki jing ya shong jong irane ka review meeting menta kasngi gawai ka project ka bangi ong ka kensi hydro electric project yak nen ki blali no kata kadai ka menukong nang ta kabaar ka MOU ka bangi sign ho ada new bat kane ka JP Megala Power Limited kane pade ka kensi stage 2 kane kadai hakaju ka case hakabakadu na kalian jong kini ki investors, the developers, keep and power bagi kamlong feasible, bat kamlong economical su, ya kaban pentrei kan ini tinggi sih meterai pa, ngin cancel no, ya kan ke MOA, jongki. Te kawai pat ka project kaba ngia sign kan ka MOA, ha usnem arja kat arbat kan ka NIPCO Shillong, kata kabangi ong ka project, keteng juga project kan ka wa umyam stage 3. Kaba lakban pemi kuma prapusan megawatt ya kani kakam kaja sekmat bat nakaliang jong kaniku ke ai ka assurance ba kini ya sekmat kumno ban pendep ya kani ke project kumba nilai sign ya kani MOA ha u ar hajar kata project kiba red kiba khamrit kabangi ong ga JMD Aqua Power Private Limited ka Umran Small Hydro Project ka ba khatlai point san ta megawatt ya kaniru menta stambangin ya sign ya kaneka MOA ha kini ki khnjat sngi ki banban bat kaneka company bat kawai pada kaneka Vax ka badina po Hyderabad kani pada kat permi ko ba 400 megawatt kani kadina ka tukawa ka ngong ka nong ummer small hydro power project kaniru ka stage ka begini sign ni ka MOA ni lapan krek ka power department but minera apa ka cabinet ka bakin sign ya gini ya sign pada agreement but ba kiru kin sedang ya kanika project ka jongki sakawai ka project ka ba don ka agreement ka ba sign mensua hawa aja sipo ka badai ka Daharampal Satyapal Limited New Delhi kani ka thermal project apo Garo Hills kani kadai ka apo South Garo Hills ya kan yuru ko mga ongapi na kaliang jong ka company ka ya sekmat kum do ban petrika mi kini ki project ban ngakemen scam ba hakini ki kendet stem de banwan gila ya ban pendet ya kini ki project ki ba nilai sign ya ka MOA kata kadi ka information ka ba share ba pi bagi press pro na kamunta
tangkum ka jiktip ya kaneka review meeting ka bisong mendasi akaba kini ki representative baru jong kini ki private company rekat kinipko ilawan daladi akaba ngi kren matma na kamta ka jing long serious jong ki ya kini ki kam ki jam kum no pendek ki project ki jong project kaba nakalian kanipko hi kaba kata ka binya sign ka agreement hawa ada kata berkata ka thermal power project hapo Karo Hills, hapo East Karo Hills, ya kaniru kakam kelaya sekman, hakaba menta nakaliang jong ka nipko kidang pang banyo ka clearances napo Delhi kabaya day baka Ministry of Forest Environment nang taru kumju nakabaya day baka Ministry of Coal hakaba ka thermal project kadiban penunkam da u deuyong. Nang ta susu kidang don susu ki ni ke project na kalian jong dipko kabing ong ka umyam stage kani ka umyam stage 1 umyam stage 2 kaniru kadai ka jiktrua na kalian jong kanipko na kalian jong ka department ka power department mentang lapan krek pada saya ka MOA ka baginya sign bat ka nipko sana ka benta ka stage 1 bat ka stage 2 nomor ka stage 3 kala long in advance hakabawat kala negosian menta ka ya sakmat te basa menta kalong sa ka stage 1 bat ka stage 2 bat ya kaniru muslim su bat ka government ka sign ya ka agreement bat ka nipko shilong bahkan sedang ya kini ki project itu